Hadien ba la dep ban ïakren bad ka sorkar ha ka jingïakynduh kaba nyngkong, u ksiang ka HNLC u Bah Sadon Blah u la ïathuh ba ka seng ka la leit phai noh hynnin ka sngi sha Bangladesh ban shong biang ïa ka jingïalang hapdeng jong ki bad yn sa shim ïa ka rai kaba khatduh hashwa ban wanrah ïa ki mat jingïakren ha ka miej bad ka sorkar. Hadien ba la dep ban ïakren bad ka sorkar ha ka jingïakynduh kaba nyngkong, u ksiang ka Hynñiewtrep National Liberation Council lane ka HNLC, u Bah Sadon Blah u la ïathuh ba ka seng ka la leit phai noh hynnin ka sngi sha Bangladesh ban shong biang ïa ka jingïalang hapdeng jong ki bad yn sa shim ïa ka rai kaba khatduh hashwa ban wanrah ïa ki mat jingïakren ha ka miej bad ka sorkar. Ki hap ban shong GC CEC ka. Ka GC bad ka CEC. Te ka table ha bad ka sorkar ka la dep ban ïakren? La dep baroh. Long biang halor ki proceeding jong kata ki ïakren sorkar kin hap ban ïa rah ka CEC GC ka. Da ka la long ka la don hi lai taïew. Em ïa ki mat kam pat dei la ka thang kaba la ïakren ïa ki mat, long la shu ïakren se ka rung ka mih ka jingshngaiñ ka jingïung ta. Meeting. Ki la leit, ki la leit, ki la leit. Long ka mat long ka security ka jong ki, ka safe passage ka jong ki, ka leit ka wan ka jong ki, namar kane ka process i long ka ki la biang ka. Te ka mut kam pat don kata ka jingïakren official. Em ka la dei ka first phase jong ka jingïakren ni. Te ka first phase te ki mat jingdawa ki kham buh ha table. Long la dep buh tang long pat ïakren. La. Em long shuwa ban wan kiba bun pat kin. Shuwa ban wan kiba bun. Namar la dei jingïakren ha wan ha bun. Em ki mat kiba kongsan da ki dei ki political agenda jong ka seng kaba la ïeng mynta la bun snem. Te kata te pat long ka ban ïakren mynta. Haduh mynta te ka, haduh kane ka tarik kaba mynta te ngi ka don jingshisha. Haduh kane ka tarik ke. Ka assurance jong sorkar kaba ki ai ha kane ka table ba mynta ki ai kumno? Ba ki lah ban rung ban mih ban hiar ban kiew ban ïa participate ïa kane ka process ke. Assurance jong ïa mynta kane kata namar ba political agenda pat ïakren pat ïasir te. Kam pat don ni. Meeting jong ki, jong ka seng pat de kan long lano? Kata kin pat buh tarik mo, kita ïa pyntip hi nga. Haduh ba ïadei ka first phase te kam don kaei kaei ban lum bun kan. Lane kan dang don shuh sa ka third phase. Kata te ka dei ka rai ba ki kin shim da kata ka council jong ki mo. Long ha kano ka dur kin kaei sienjam kin shim kin ïaid ha kano ka lynti. Long kata dei ka rai ka jong ki. Kaba haduh mynta ki pat shong te nga ruh ngam pat tip ka rai ïa u kin shim. Ba tang haduh da ki la ïa shong te la lah shuh.